Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasngi. President ka Jantia Coal Miners and Suppliers Welfare Association COMSWA uba Marshal Biam udang betengi ka jing shat thngan jing uban penbori ka Sorkar jala bakan shimkhia halor ka jing ka kam Dewïong ha East Jantia Hill namar bam kot bor bane eki techno mining ki bahe but omla hiru bane tinju bor ki ka bahe na kaleng ka Sorkar jala ka jing lam Chief Secretary ka Meghalaya Ushakil Ahmed kalaya grand halor ka jing ki biade ka kam mining ha East Jantia Hills. Na kajingelang kabla khot da ka Sorkar President ka Jantia Coal Miners and Suppliers Welfare Association COMSWA uba Marshal Biam ulo ong ba ki khot ka seng kimpat hun satyai ka jinge kran ba ka Sorkar wala la don katu ka neki rai ban nang bisharnya ikimat balara da ki pai ba uba Marshal Biam ulo yathu ba ka Sorkar kala manjur ban thau ya committee ka bakentup ya sangut ki khot na COMSWA ban bisharnya ki jinge ki blami bat ban wat la jingya denti ban pinbet ya ka kam Dewïong ulo ongru ba ka sengkla dawa ban pinduna ya ka jaka balakhang nelabu kumka area on the mining restriction namar kani kala ta ya ka jing traikam jong ki babun ki par Dewïong ka Sorkar kala kular ban petnya ya ka jing dawa ka wi par karai balami na ka jing yalang kalong ba ka Sorkar kala pan jing ya trailang na COMSWA ban ki pat ba ban ai ki jing tip ban jing ya ram badon kam na ka benta ka jing ya kran ka ba khambnya hadin habon Chispa angin pat hun namar ki ladon ngaji keren bak tung kin se khot ben yangi ban keren hadin balawan uleu Chief Justice katiki oi ki jing ki kat bom pat ni kat barang nim pat hun in yai kiteng mat bam ta presiden ru dang don hapo hospitali hapo jing sumar Kemud pinampat weng re ya jing chat. Oh jing chat kan pat ya weng ra impat ya keren hoi Kadang kecing iPhone nak kalian pesan. Hoi don hoi ngin chat ngan baik ini hadu bandawan nu Chief Justice kumong menta hangta ke ngin sa la badrai menta tang ni i la ban persio ya ga jing chat ngan kan ya baik hadu balayo long basai mo jing ya dei ban play Dewïong Ni kaya tak jing syai ba PCP up. Nama ni nangling asesor jingi nang demand ban pli no Dewïong ban yo ban trei urit uria kumba machua hoi em kata ngem kimpat ayu ra Empat keren dari kata. nama rejing dawa jengir kumpat ayu ra kimpat keren ro ya kata hoi Makanya ka jing lang wa fi plong kampat ai jing hono ka jing lang. Gim ya kecing dawa jungi ki nama ki kimpat lak badrai yung hap up andalawan Chief Justice Aku hendak dari. namar ketua ki ayu ga ketua yung 6 hektar namar ngi sete ngi urit uria ngimla ngim kot bor nakta gadar ngim pidiang ngim ya kot bor nakta gadar ngi wan bandawahan ne plino tumba dong ki mane kinsa draft mo ya gani small scale le benta jungi urit uria